arpor namta kawait prat sendrum uba apol. Kawait prat sendrum uba apol monyu kalong kepanep har ha kan kekot kajaj penru syara umsau. Unong to ukwa ban prat shwa ya kechinglong shrieh ukasi uba tak syun patar hakikan ro yung trikam jong kasorkar kajing pi umkwai patar hakendong bat kikan ro yung trikam haki jaka tiak nongpang hadukan sya haki kali kit panpa bat kajing pencot pendu ya kitiar panpa pajlang kum kitentong ai jing syai haki suruk shnong karukom shnong ki pankhana panpa kapapau ya kajinglong klem akor kata kajat penriu uba apol ula keteuru kasi kamun uplang jirho belang haga ketin nakar enda lawat berniaba kakentin kasi kamut ulang puj ne syodam uno umran ubala sya syodam ukla lengki bat la syu pensaj je ukum utau umran pan syodam kumju briew upla kelalang puj ne ubala sya syodam uklalong briew upom don jing sotu shu ya ka hok long briew man briew lajong dan pateng ban kit kli dan nong rim ban sotu ban so try ban long try ban sumar ban yada ban pencot ne ban penjaklia ne penjapo kumba lakteu hakane ka kon kumta ka kentin kasi ka de ka kentin jam tau jam rengeu kambala puj latar ya ka hok long briew man briew jong kaman u shenrang haba la jam tau jam rengeu ka long renyang u shenrang kata ka jat meruru ka jam tau jam rengeu pateng la pateng sa ka kentin kara kamut pop ut pasma utung pom siso ru paleng ram pasok wei pom yatli pom long kawei kaneru kala penjam tau penjam rengeu yangi kum ka jat penreu bat ka pom la ban ya su thu chingmud lang kawei kum shi tnga kum shi jing shi sam kum shi shnong shi thau kum kawei ka jat penreu ka kentin ra kamut ka badon akses ka ba syong kan rong rau ka ba pam krun tang ya ka jat penreu ka ba khot ya la de kumta kata ka jat penreu ka kanrup kloilan ya ka chingmud nong wei bat jong mender ban jot ya la de kam salie ne tu no ro namar ngimlong ei ngisngau yala de tang uplang bat ka kerkha pami ha kapur jirho ngisngau bang pan syakhot ki pakar pang ha ka jingken oi ketus tur kompong jong ka jinglong kasi khara lenter taj bat yakan ka kantin kasi la pen kius kong ta ki mender bengali ki balong ki papu ba drolak jong doli pareng hakapo pasen syar mao kumta ka kentin babu ka tega kentin bengali kabamut uklex ubatrei ha office sarkar bat ki babu ki teki nong pamsap nong pampong jong upri henyu trap nadu ko por pasen syar ka asam hadu menta pasen syar mikalia ka kentin babu ka syongku lai ya ka jaj penru chungi bat ka penku burom da ka kentin babu ai spa babu ai burom babu ai por babu ai kentei bat kumta tar ubriu ubalapan ki peleng umla benrung ka cingyelang utrai lano ro ushin rangkasi khara paro udei ubalapat ki peleng ubala kecap bat mut pa kecap kamodro ubala syak syodap upom don sampai don khun pa un kam trai don pateng benriu pa un sutrai nama pa long trai wat ki sampai ki bami na ka celeng chungu kumba ars pa san pau million hatu sans pa million teli ki sampai ki pakersei na u haka shi kersei kumba la kerku da unong thau ke jingkurku unong thau haurang ba long kupa pan ai sampai palat ye ke jingpa hu pai ki lumba
pom jukon bat kipa hadu bat kipa nadu menparim ke balong ke cingkurku ban roy parum pare ke long briew ke man briew haka hok katkum ke hukum kata kamot ban pun ban kha haka hok klem de klim klem da auria klem tu lok ne tu tengah klem ri pun tengah kembali ki kada klau klem da penjersi ya ke prayau pe ke prayau pa na ka wei ka pateng sya ka wei pat ka pateng ngilong ka chet pendu tip play tip riu tip kur tip kha klem pen ya phong phong rai ya ka prai yau pe ka prai yau pa kumba ki wei le unong tho upenyau pat usngo pangnot pa ka chet pendu ka sya kit sya rong no ha ka hok pat ka iktir urang pa long pa ka tustur jong ka umsau ka long kemi khasi ka pakit khun rei henyo ngut khun na ki henyo ngut kpa ki bakha no khasi ki bakha no bengali ki bakha no nepali ki bakha no punjabi ki bakha no kadaklau ki bakha no manipuri ki bakha no asamia bat na kiwe ki chet pendeu ki bawan pam jado kum ki torres bala khot ba taki atomau festival trong ka sarkar jela panwan pen bersih shu ya kane ka jaj pendeu kit khun rei bat kit khun pangka ka pa paunam bat pau khmat tam hakadong shate lamingi bat jong kari India hi parokwe ngin sayai sa langpu bat ut len tertaj latangim khore ban pen kala no wut ya ka chingle chingkam ki ba pencem rngeu bat pencem dau yengi paro lang kum ka jet penreu kumta ka kentin kasi ka dei pangin kala no ta ka pangi khot khasai bat ka kentin khara ka pangi tei pan khot no khasai namar ka ketin ka don ka por bapla ka long briew man briew kumbangi khot kumta kup ya kata ka chinglong kumpala jer ngin sayai sa len tertaj haka ahor jong ka chinglong langpuj pot kaba akan ba ngimpat la pan pen kala shua ya ka tenrai pat ka telong jong ka jer ka khot ngai kublei ya upa apol monyo upala mix up mix ar pan lum pan lang ya ki chingtip ki pala pen kersei ya ki thoi jong perkhat jong sipun ki briew ki long pa ki long kemi pat ki khun samla u henyu trap henyu skom pan pen kendit pen riu na ka chung yo thia lengkar klem nong aphira pangin salong ki bo husiar pan ap siar ba ya la ka chingem ka rempe yeng ya ka shnong ka thau ya ka ri pa de ka chin riu paro shitlup sulansar di tangkine aware bat ngakot kan ya ki badon lagi skor bat ki badon ni kamsim to le in snap bat in puson ba pin papin ya kaei kabangi te ban le te tangkine ki chingpan kan mau junga lyngba kan ka jingthoh jong isar pol monyu kublishipon